Kublai pi baro pia pe jagari khasi channel bangi ban rasha pia ka thup khubor jagani ka Taiew menta kimat ki bakong san khodu ba George banyes nok tilang banyo penrung ya ka ktien khasi ha ka khenet ka bapra on omti uranium show hapo jila Meghalaya omla ban thung kambiang ya kinoi kai contract ong ba rembui on pe ka sarkar ya ka jingshingan jong kinoi lam ka HNLC ki bawan sha ka mi jingakren Taiew Khubor NHAI halor ka jingdawa wengkam ya manager khang ki seng bhalang ya ka toll gate on pin bina pat ba ka sarkar ya ka kai phot toket ha assembly now menteri ketana PWD dawa ka HANM ban maramot mador ya ka surok maurong road pat kiwe de ki Khubor ngine phai mentash ki Khubor bania Menaka si palay jong ka Taiew ka seng NPP kalapan rung dekot yaw ba Malcolm Taryang bat rukum jo kalapan scam ya ka 16th East Shillong Block Executive Committee. Ukorot kisang ma menteri rang ba kajalaw loong ba kajingwan rung jong ba Taryang sa ka seng NPP kan long kajing mentoy ka seng bat kan nang penklan shishu ikajing trekam ke NPP. It's a great boost towards the objectives that we want to achieve as a party, and I'm very sure that in the coming days Malcolm will be a major force and a major person who will add much more value to all the work that we're doing in the state and take things forward, not just from the party point of view, but also from the overall policy thinking matters. In all these areas, I'm sure he will be a huge asset for the National People's Party and the state as a whole. Friends, we have seen that in the last 4.5 years, in spite of the multiple challenges that we have faced, and I don't have to tell you what they are. There are countless number of them, and if you start, you will never end looking at all the challenges that were there. And in spite of those challenges, we worked. We faced those challenges. We stood up to those challenges. We worked with a positive mindset. We still are working with a very positive mindset. National Vice President ke NPP ba Preston Tensang ulakran scam ba House nam aja arpulai ke NPP kalati kana ban job National East constituency. Uba Taryang par ulapan pau ke nongrim jong bar ki daw ki bola panis no LD shakasang NPP. That I'm here in the NPP because I feel that the leadership of the NPP has something to offer to us, not only at the state level, but even at the grassroots level. And for me, there are a number of things also which throughout the last few months which cemented this decision. For example, the CUET. I'm a teacher by profession, okay, and I could see the tremendous anxiety amongst young people, okay, because of this unknown thing called the CUET. If this had been implemented in Meghalaya, I'm telling you, this year, there would have been absolute chaos in our state, among the education system, and especially amongst our young people, especially those who are in the rural areas, without any proper internet facilities and so on, so forth. And I'm also happy that this is the government that has also given young people a platform. For example, through the Prime Hub, okay, where young people have been able to launch their small businesses, okay, and do something for a living without depending on government dole-outs, without depending on government jobs. Uba George Lingdo ulakot bat werlang yaki pat ba jong gajala banyas nok ti ba kaseng Trinamool Congress ha ka banyo ban penrung ha ka krenet ka bapra jong kariti senchar kari India ya ka ktien khasi ba ka ktien garo. Uniu MLA ke umroy ulakot kumni hadian bu MP ke Trinamool Lok Sabha usudi bandu Taiew ulara ekamat ha parliament ha ka artarik unailar ahaja arpuar bandawa penrung noi ka ktien khasi bat garo ha ka krenet ka bapra. Kajing ra jong ka parti Trinamool Congress ya ka isu ni kamat jong ka khasi ban penrung ya ka
ketin khasi ba ketin garo ha khnit ke bapra kalong ke ke bampat jujia menu hapo ka history jong ke parti ke jungi kadang dek sen ke berdingkong ba kru ke national party ke dara hadu ke ni ka kerdan bani keren na ka bantaban penrung ya ka khasi ba ketin garo ha ka khnit ke bapra kawai kalong ba kajing persiang jong ke soka jela ha ki snam ke baladeb lalu senyam arjar san so kalau long sisa ke ba nang peniat sekmat jam pa jam na ka banta ban nang pensawa ya kata kajing dawa jugi pa ba lalu arjar san la itu ya ki kitin kasi ban garo da ka sarkar Meghalaya kumki associate language ani kum kita ki kitin ki bala ban penun kam ha kajela ka jungi ba hakikot kisla ki bungi tho haki office rekam jong sarkar hi brokoi nani haki kam ki bren ki meeting ki prepare ki banglaman pelong tela itu gini ki arti tin na rus ne marjasan dedin ketu bat shwa jong keturu ini baro ke jing tresitom jong ki bri ki bathokot ki bri ki no senyang se ketok ko puli bat ke jing pen kam tam ya ke tin khasi bat garu ha ke jela ke jungi te yang dapat ka sawandu ketu ke jing rai po assembly us nama aja ka pra manang pen skembor su ya ke jing dawa jong kipai ba ban pendung ya tin kasi ban garu apo ke khanet ke pra de hading ketup de nak leng juga parti ke Tribunal Congress nga le chu Delhi nga pensawa nga ra ya ka sur habar jong ke parlimen adik sin ke beningkong bagi MLA na po Meghalaya bat ki MP jong ke parti kuno ke national party ki atre dekat ban ra ekosur ba ka jing dawa jung pai ba hangte khama hadel hi kham ba ka kari ber oi kan yosno wi kasur ka jungi bangim dei bonchu sha le kulut im dei ba kita kasur ka jungi ka long ka berit ndei kasur jungi ka long ka bajam na kam ta ban dawa kini ki jing don kam jung pai ba kini dei tang atli ki issue ka we ka be dei ber ka jing penrung ya ka kitin khasi ber garuh po ka khnet ka pra jong ka constitution negeri India ani ka citizenship ka jungi kabaar pada bandingin Persia ya ketu ke jingsan ya ke agreement hapring ke Meghalaya bat Assam na kamta ka border ke jungi tin no jikini nang bon kiwi ru ki bangin nang ra. Sir, it is inclusion of Garo and Khashi language in the 8th schedule of the constitution. These are belong to Meghalaya. Sir, Article 29 of the constitution provides that a section of citizens having a distinct language, script of culture have the right to conserve the same. Under the Meghalaya State Legislature Act 2005, Garo and Khashi have been declared as associate official languages of the state. Khashi is an Afro-Asiatic language spoken primarily in Meghalaya and in the hill districts of Assam. Garo is a Tibeto-Burman language of the Boro-Konyak Jingpo group closely related to Bodo. It is primarily spoken in Meghalaya, Assam, Tripura, Nagaland. According to the census 2011, there are over 13 lakh 46.5% Khashi speakers and over 9 lakh 31.5% Garo speakers. Issue in inclusion of these two languages has been the lack of their own original scripts. Sir, in April 27 September 2018, the Meghalaya Legislative Assembly adopted a resolution to petition the central government to include the Khashi and Garo language in the 8th schedule of the Constitution. We urge the Union government to take cognizance of the state's demand to include Garo and Khashi in the 8th schedule. Sir. Kaseng HSPDP hapo ka jingalam jong President jongka oba KP Pangniang menaksi balang jong Taiew kelalit banyak kendo ya u Director jongka Atomic Minerals Division AMD Northeast Region banyak kran halo ka jing temu jong ka sarkar India ban penlong ya ka jing ti uranium hapo jela Meghalaya. Hadian kerja lang baki pipang yang mulai tu hakila petai Khubor baki kerja lang kelong ka pesaiso badu director ula pentip haki baki sarkar India ka Yangs Camp bakanum sha ban peloy ka jingti uranium haki than dom yasiat haki jala Meghalaya. Since the state of Meghalaya in 2016, 1st August 2016 had decided to revoke
the lease of 422 hectares. The site situated at Tomiasiat or Nongbak Zinrin to explore pre-mining activity in that place. Since the government has revoked the order to allow the usual for pre-mining there at Domesian. So till today, the government of India, he told us that it stands strongly not to do further works or further exploration of mining, of uranium mining in the state of Meghalaya. And AMD as of now, the state of Meghalaya has nothing to say because it is outside the list or the program of the AMD in the Northeast India. At present, they are doing the program of to know and exploring the minings like in the state of Assam, in Arunachal Pradesh, in Mizoram, and some other states in the Northeast. So now they stand committed strongly that there is no further attempt to mine uranium in our state. Ki karkhana ba pher ki badan hapo Birnihat Ribhoi district lada ki benai menta ki bishim la Syria ka bai boarding shaka MEECL kabala poisha do South San Klortinka. Ikini lap ng baka RTI kabala panda uba Aldin Kharsandi na po mawya la renghep. Kini kisamla habakan bigla patay Khubor ha Shlok Press Club haka Sautarik jong unay la arjar po arkile thu bakan di kajing saram jong kini ki company haka MCL kalong kajing ko ba kalong ru kajing ban je ki pai ba ki ba sipat je ki bel ki batang de ki hojar tengkaru. Ini kabel like kelapoi hadu ar klor sab kenai lang like sanajar kraspa sab kendai tingkah. Ini kabel like ke David Tick bat ke tei kau miam industri sengthi biar tutup ke farm house untuk tadi powerful lapang somen melakot cepuk sanlang kendai hajar sispak sapun ringka sanlang sapulai hajar lais pak khalai tingkah idon kini terten ini haduk ke total amau jengki baru hai capai ar klur sab kendai lang lai pesan hajar raspa sab kendai tingkah kabiyadai berkemiam de kabiyadai pat batani ka Berni apok Berni ini idon hadu ar arteli karkhana lan ki factory bata bil jokine kadi ke bahe bakani ke bil ke ban kong jongni sai prakash ke pai hadu ar san klor nyau kendai lang riau hajar sispa ar pholai jengka kungguni CMJ Kamashi ini tertar kini ki dan ki poi bet ki kro kendai klor nyau klor abang itu total lang kini baru hai katum ka jingnum ditep ke jongi ka poi hadu sau klor san pun nyau lang lai kendai hajar kendai spa lai tingkah kani kedai ke pisa let's say bakini kimlak bensiu dan napreng jeki gile cekut let's say kisiu to ye koren bel rekat bel ke badi bensiu pan kimsiu de hangni la tharu bala pensisaro lada kimsiu ye kono ye kono ke kimsiu hapok saksasni de ban atno de kalian cumi kim paseng iwan hangni bentisai sepi ki pai ba ini kilong yangi kum ki pai ba second yangi kum ki pai ba kinong snong ngani pasnong kejongi lada mangi ki pai ba ngim siu ye kini kabel aning ngim clear ye ni kabel lada kalong katno ru
sanspa ane si hajar ar hajar ada ngimlak bersiu ada kalong buat aduk sipa wajar ro na kaliang juga MEECL dan MESCB yang ikiwan ban patno ikalai dari balai pat ikini kiwai haduk kat niklur ini kini ki factory ki badan hang ni po ribhoi ke jongi pentum naduk ke miam haduk ke berni area ki khamsio balai Ini samlar kila ong bakini ki karhana ki banuk thie kim cuma rak ni ki cuma toy nei kila pan kejing jabo ba kejing penjaklia ya kami mariang ke bulan hakati ke jaka jogi di industries apo jong kari boy district kanut isamla ke jongi ki blai okam hang the at po jong ki industries ke jingwan ke company ke jingwan ke jong ki industries ke sulong tang mun spin jabo kamariang kuat makin tungkal government jungi lo kan petla mi kini nang ba samla ke jungi lo yo kam yo jam lang ti Hadirin bakaseng HNLC kelapan benai ya ka kerteng jongki nong yalam bagi dukot jong kaseng ki bansawan ban mikmat ya ka syakabi je krenya suk bat ka sarkar nakaliang jo menteri rang ba ka jela konrad ki samau lapen pau ya ka jingkermen bakani ka je krenya suk kan sedang no shen bat kan long ba sei so Habai Ukraine bikla pathai Khubor Menteri Rang Ba ulo ongru baka sarkar kan khmi bakan long ka basngan yakini ki nong yalam kaseng banwane shembenta hakani ka je krenya suk They have expressed their concerns on the security, and let me assure them and everybody that it is the duty of the government to ensure that the safety of each and everybody who comes for the talks is maintained. And all the discussions we have had in terms of the entire process has led to this moment, and we are hopeful that very soon the official talks will start. And this exercise has been going on for the last many months, I should say, and I can't go into details about everything, but as I said, we are hopeful that talks will start soon. And most importantly is that we also are positive that we will be able to come out with the successful talks, and we will do our best to do that, to reach those conclusion. But let me assure everybody that all the concerns that have been raised by the members of the HNLC, those concerns will be obviously addressed, and concerns in the sense the safety issues will be addressed, and we will ensure that all steps are taken to ensure their safety. Manhaka shitarik mentau benai nailar arhajar arpoar kaseng BJP kelapenlong ya kajing ki banpin pau ya kajing persha alor kajing sha pendik jongki nong tre jong kane kaseng san perthei Hagaro Hills district Hasil long ya kani kajia ki lapelong ha office jong kani kaseng ya kabalaya lam do state president uba Ernest Mauri kani kaseng sain perthei kala dawa badeban wengno mardor ya superintendent of police jong ka West Garo Hills district badio deputy commissioner ki beladar kti ban khenrai ka farmhouse jong vice president ka BJP ubanat and Marak we demand justice, we demand justice, we demand removal of SP and DC of West Garo Hills, we demand removal of SP of DC on West Garo Hills. So I think the important thing is that we'll go and hand over the memorandum to the Honorable Governor of Meghalaya so that he can give direction to the government immediately or removal of the SP and DC of West Garo Hills. So just now we met the Honorable Governor and we have already submit our memorandum, and the Governor has promised us to set the independent inquiry. And our stand is to remove immediately the Deputy Commissioner of the West Garo Hills and the Superintendent of Police. That is our stand. So let us wait. He has already given a word to us. He will do the needful. Kabanang kaliang jong menteri katanat ki kampo yeng jong ka sarkar jelau ba lak men rimbui ulapan pau ya ka jing sngau persha halor ka ni ka jing keno jong ka seng BJP ba ka don ka jing sha pen thut sha pen wit jong ki nong tre jong ka ni ka seng san perthei haki bor pulet na ka por sha ka por Habai Ukraine bikla pathai Khubor ba lak men rimbui ulong ba omdan manu ru ba la ban pen thut yanu ru la da kim shimle ya ka kam bi an la ni ga no ka kam ka basnew No officer of the government have the right to harass the people, the innocent people. But if there is anything which linked to the case for the sake of investigation, that the police are within the right
to do the necessary thing to see and to substantiate the case. So this is a usual procedure of the case. I don't see there is any harassment. As I said, nobody is above the law. Even the police officer also do. They are the law implementing agency. They have no right to harass the innocent person. Ulo angru badalay ru amla ban wengkam. Yeu SP baru DC jangka West Garo Hills District halor ka jingdawa jangka BJP. Namar kine ki rangba sorkar kim chamle ka eke basnew. Hindre kilale yala ka kamram. There is a massive raid on drug everywhere. So do you think that because of this thing, so somebody will demand that to stop this raid, or the police officer who raid this thing will be stopped? No. The duty of the police officer is to see that as much as possible, that to see that the law and order prevail, and moreover that all the criminal activities should be contained or eradicated. So removal of the officers because of the demand of somebody or anything, that does not arise. But if they do anything which found wanting, which the law, in the eye of the law, that we have no other option but to do that. Kinong hikai contract Jonki School LP hapo kya lama Jonka Meghalaya Government LP Contractual Teachers Association manakashi treatment tabanai kilami ba banyaki bandawa ban penrung kambyang iki. Hangani kasngi kini kinong hikai kilalit ban syong khmat kay ngomentu rangba ka jalaw kon ki sangma hindai na kalyang Khubor district kila penkendre apat iki shajan yeng jangulat hakmat ko All India Radio Shillong. Kinong ikai kide ki ai hapo ka state jongi lapan chat sri ya baru kinong ikai nadu ad hoc SSA yangi contractual teacher ro ngide ki ai haka state ke jongi education minister lai ha ki banai ki balada bhabangi lai ban ya penbaik da ka babit da ka ba suk basan ube penban yangi khilai cha Assam khilai cha Delhi khilai cha Tripura khilai cha Jammu Kashmir tengi deki ai hapo ka state ke jongi man ki kam ni haban mi surok yangi la sabe kam nadu arjar arpoi Januari kajing be kam de kajing bakla jongi kade kajing bakla jong ka sarkar lathong yangi banikai ki government LP school but upper primary school nadu kisnam arjar shipho dartar ngilekai shipho snam tam haki school ni haban ya lai sau kanta bantur sekendong sekentrot barok kawe ban penyo jingnang jingstat yaki khun ki khti jongkari berkajai penriu hanrai manta habakap kasnam ka jongi longsyo ban lai wat kam sawe rim longsyo ngila cross sau phau san phau snam ngila trai phau snam manta ki ong you are not qualified andala si tengsngi haba ngilai plus ngin dala poi si baji ki ong yangi khilai no ngim don by siu siapi tengin lai si ai adin si tengsngi chanong ngin lai don ki perno hikai jongi ki blak khat no marsun be kam ka sarkar kelon kensan te pilih ayu na gabantai ni no hikai blak khat no kadongun na preng jongi perno hikai ka sarkar ka kwa bakin khat Nai kai jongi balakhat noi mes aidalin nongrang hamalai teng idai disabled teacher ibam layat hamal ki la karpat ka jingjau mat hadrai hau January hau February jong arpoetrik jong mentau snam lakhat no klon kensan aying idon lai ngut ki khun la tap don brom ye ka ar fly trik dengan kwa ban bu ke ne ke jingkale ka sarkar inoi kai ki de ke ai hapo ka state ke jongi la da phim tem sarkar ngakwa ban ong tang ka ni ka wei ngidai kinong tei ya kari berkajai penriu haba ngilong kumta hi pensat sri yangi naying CM kiong lai cha additional secretariat parking lot hangne kiong shong chane lapanyai kum ki mesi kum ki blang ngidap da kijing sosu kum kinoi kai haba ngiyo snow ya kane ka Khubor ka ba kile yangi mentakas ngi
ngile lay kendu yo chief minister jongin riusin hatura jisin ni yaj nang ni mi nang ni chelong ni chimpor lagi san ribenta hatura tangsi minit di ai por yang iban keren hadu kata chief minister badan buram jongi ile ini im sngoy ai wan la katar ni tur biang ni wat biang panyu appointment la sha yang iban lay kendu haying sa jong ulai sin hakaba khadu i ong yang ikum ne ale hakaba sedang laisin apor bengi kendu ong ba show me the way how I will help you kum tanah kaliang jongi ngila percang ban kum baki ki state apo ka ri ka be jongi kum napo Assam Tripura Delhi Jammu Kashmir Madhya Pradesh ngila pen I kum no la le ikinoi ka kontrak hadin ba ngila sob mi de kita kinong kam usiam jongi I will examine mantala ars nam ke examination ke jong u yangi ngikwa ban yo no ka result manta Ikwano ban yo ay result manta. Kajing keren kalaya kijing thok ki memorandum ki ben ngin submit. Lata ki phau tali. Dengan kerpat hakmat jong siam bad education minister badan buram jongi. Semua bah perkhat no. Ya ka kam kajing ka jongi. Ngidon lagi jong ki sam. Ngidon lagi kon ki kun ki ti. Ngidon lagi jong jing kumba ma pi ma jing ilatur ya ka klau ya ka petap ham ken naga benta kanu tang ban yo jing start ki kena school hadin bangila trai lakut kasnam jongi ki be no yangi kajing bakla kajing be kam de ka jongi kadai jong ka sarkar ke NCT norms hapo ka jala jongi la wan nadu usnam arjar chipau hadin kendai senam arjar kendai kidang penlong emtat bon na penjongi fele ke emtat namar ngila teman ngimlong siu kasnam tang namar itai emtat balai kenta labe kam no yangi agapor patung yangi kam don ke emtat dan tang 45% badialat ngila complete kita baro tamanta ke sarkar kale yangi kumne ingakwa banyo ke jubab nak sarkar Inoi kai hak state jongi kidai ki ai. Nang nomi kini ki nong sinsar badan buram jongi. Parang ambakla kadai na kinoi kai. Katbana kaliang jong u menteri ketanat puli puthi jong ke sarkar Meghalaya ba lakmen rumbui ulakran shai ba omla ban thong biang ya kinoi kai contract. Habai kre mikra pathai khubor long ba kaching thong kam kaladep bar ki bedai hok ban yo kin yo ya laki kam. Ka jia kren ka long da ki phus. Kam de shu kasen kanong kong. Nadu arja khatrat ter hadu arja apho kajing kren kayai kayai namar ba kumbang itu ba hakapor ba ki ka sarkar kebangi hapan implement ya ka NCT norm ba nyilada brief ba baro ki new appointment regular appointment ki hapan pendep ya kita kibade banle but haka sen nongkong ngilakran sya nakalang sarkar ba ka regularization ni kanom don yak ini ki hap ban pas yak bade banle te hadin kata ki ai ya kajing karpa namar babun naki kiba la ka age jongki karta jongki kalayai ta nakalang jonga nakalang education department ngong ngin persan ban yarap bat ngile kren data kadaw swaban long ka exam ka education department ka dai ka department banong kongtang ka ba penhe yakarta na ka life arts ne mong tag shield tribe sya ka life niyo kamut ayu kamut ban yarap ya kita kiba la bom kibala ayu karta kibala kiba karta jungki kalapalat ya kalai ku arni hale ya kata mdei tang kata ya kitu kiba ladon lepa ha ka kami kai hadu sab hosnem ni aila tenalor kata ke epa bat mdei tang kata kibabun ki contractor teachers laispa sauspa arspa laispa ngam kemau katno kamdun kada tabat nga kilarung ro kum curricular teacher dak bapas yakni exam kibaki ale ha utusne
Kaseng HYC men haka arterik mentau benai nailar kalalet ban bu ya kajing ujor da kajing tho haka how director jongka tanat distribution jongka MEPDCL halo kajing bam shai bha ka rukam bu dor ya smart meter uba ka sarkar ka thmu ban pendai haki yang kisem jongki pat ba kani gade ka bau secretary kaseng uba roy ku person ram ulai thu halor ka jirwat no smart meter nakaliang jong kini ki officer kila say ki kot kisla kabede ba balai kini ka do ka kontrak ka poi do aspal like to arkrut kabede bat ka jingthit ya ki smart meter kabede ka installation cost mo ka jing pendat kumbala kren kumbala yasai menin hakmat jong deputy CM ila yasai ba ka dor jong kata ka dor jong ki smart meter ka basic cost bat GST bat kumju ka dor pendat ka poi hi sis pak khat khandai krut deka jingkli ka bangi kli ya ki kalong ba balai pat la poi kata kador kontrak ka poi do aspal like for arkro ti hadian bangila kali nakaliang jong kini ki officer kila say ki kot kisla hakaba kila pen iba kani ka jing pendat ya kini ki smart meter kadi ka karukum pendat lani kata ka teknologi ka batmai hakaba baro na dong hadong lale da ki software ba ki system ki batmai ki aba nakaliang ka jong ngila kali ba balai pat la pen lane kat nun onlut ban pelut ya kita no ban wanra ki software ki hardware lane kita kitiar ki ba kumno ban lum jingkhen ya kata kador jong ka jing pendon kami ki brio ya ka boarding electric lang ba ka jing pendat ya kita ki smart meter kila pen i yang ya kador kawai ka bangi ngilap kalong ba kani ka teknologi ka buat mai ka MEPDCL kan pendon kam ban pentri kami kini ki arlak teli ki smart meter kajinglut tang nang benta ka software ka poi kumbanyo ko prakrut tengka pat ka baar pat arpo arkrut tengka on pelun nakabenta ban bakani ka company kan penyat lani kan penyat ya ka kam kan repair lani kan pen kumno la dadon kajing snew ya kini ki smart meter lani ki sim card bakum ta ter nakabenta artili gisnam ka operation and maintenance cost kaba on seal ya kani ka company kan poi do arpo arkrut tikini kidi ki artli ki komponen ki ba pelong ya kani kador jong kani kontrak bakan kiu hado aspa like ko arkrur kumangi ong menin hakjing sha la dangi ken tang ya kador jong smart meter la dangi ken tang ya kador pendaj kadai ban poi tang spa khat kanai krur nre ha ba pen ipat menta ba umdei tang ban pendaj ki smart meter nre namar ba ki wan ra ya ka teknologi ka bat mai ki pen i ba kador tang jong ki jong ka software ka ba kumnu on lum jingken ba baro khat kan don tang ka wi ka center ka ban lum mi ki jingken na ki tu ki smart meter lan nadu pa pendaj hagiyeng ki sam ki jong ki brio nadu pa pendaj ki transformer ya cable uban pendaj na upus hadu hayeng jong ki brio ka kata ka sespa khat wi krur ka bangi ong ka batam ka de hang ta ka banyu pu pra krur on pelut ha ka ban le ki software ka batmai ban arpo arkrur pat on pelut na kementaki artli gisnam hakabakani ka company kan penya ya ka kam tat hadu bankut kani kontrak period ka jongka kaseng HNYF ling bakajing toket RTI kalalap bakadon kajing thung kam sop hakatanat ka kot ka khia ha West Jangte Hills district kinangalam jagani kaseng ha background bikinong tho khubor ha Shillong press club ha ka atarik unai lar aja arpor kiloong baki basha thung kam kimdei satya ki bla pas ka DSC Hindai gede ki blashu thung deki officer bar kirang ba sarkar kaseng kala berngem berpelong dak jiaki ban let ru wat shadu kayeng bishar namar kat kum ka RTI ka bingyo na office jong DMHO West Jangte Hill haka shitrik bunai basau arjar arqr ngilap ba kadon kajing thungkam sop lani ke illegal appointment ya ki staff haki department per jong ki health department badon po West Jangte ya kini balai ngong ba kidai ki illegal namar ba la appoint ki claim da khot advertise wa ya kini ki post ka ba arpat la appoint ki kini ki pru ki bompat dep ya ban pule lani bompat dep ya ka district selection committee ni ka DSC ka balai pat kolong ba ya kini ki claim khot ni ki claim conduct wat ka exam ro tinagal yang jongi kum keseng ngidap kijing snow si bat kijing snow kya ka bakraw namar ba kurpom thungkam tungjam hapo gejela jongi nyo iba kamlong balong transparency ba namar labat bor beda ki officer ni yo le si ya don tilang bat ki minister ro ngampat tibi kata te yakini ki perlu la appoint na do usnem ar jar khatsal hadu khat khandai ngut
te nagaliang jonga kawai galong ga jingkeli ba bale hapo ka district ngidon ni yakitu kikna ki bala pas ke DSC bedang don ga waiting list lada long ka bakerke bali kim khot shwai gine ban bali kim appoint shwai gine gi DSC ki bedang don ga waiting list bali kim khot pat gi wei jas ko weru nga sngo ban ong ba gine ki kna bala pas gi DSC bakin sngo ba ban wan shakmat ban terwa leni ban ujor lang ban dawa ya ka hok jongki ba maki kila pas ka exam de ban thung shwa yaki pat sekwero hadin bangila mi nang ni ngin si kendu yo director ba internet no sisen don imtai li yaki ne ki briu ki bala kiba kila thung na du usnem arjar khatsau bat yaki ne ki briu ro yaki ne ki staff ro la appoint da u la appoint da DMHO jong ka West Chantia ulit o doktor bianglang lato te yekani long ngin ai jing tho no how director jong ka hel ba un tarnit no sisindon balada sim kya lor gani kam ngina kalyang jong seng ngidon pat de we kalat kelanti ban ujor kam shenang ka order hajing shade ban board ikan yikendon jong ka government of Meghalaya telada kani baki thung klempat pas DSC ngin le ujor watch shadow ko kodro telada kimshim kya ngin penlong de jingi ki harangkat pat kini gi pas DSC bedang don hak waiting list ro Kaseng Congress kalapelong ya ka jing khi hakari India barok wei ban pen pau shaka sarkar halor ka jing dor palat ki marba mardi Hangni hanong ba shilong ru yakani ka jekhi lapelong hakmar ka office jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee Usamla Edward Rintathyang General Secretary ki MPCC Shillong City ulong bakane ki jingpen ki dor ki marbam kalakta shishai ki duk ki rangli bar ki kup shiliang sam shiliang mengitip bahkan ni kasi ke parti kongres habar ko ga ri India hi ya don kani ka protes supang ka price rise ya kani ka jingkiu dor jingki marbam mardi ki baman lang kasingi ki bakta ya ka jingim bat ya ka jinglong baman kasingi jongi ki kup siliang ki sem siliang PE na man kasingi menta ka jingkiu dor jingki marbam lalong sebab palat ka sarkar ka bayalam ya kari ka jongi bakumju hajala ka jongi kila ong yengi ba yin ai pi kita ka free gas connection kila pen million ya ki pajba ki jongi ban shed no daga gas bapli kila klet ban shed no daga stove ban shed no daga shaula war sai stove ru la jenjar betaban yo ka syarak ru kala rem di onda 8 million ya ki ban shed daga gas mentapar ka Taiew habadon kaman yo ega cylinder kumbala kular bakan day kata ka home delivery ya kata ru amsem la yo ka gas kala kiudor sa bapalat dengi kemawa ka por padang sensar ka Congress Party ka dor jo ka cylinder ka way kalong south patingka nrei mentala jon poi siya ka hadar patingka tenang ta om day so tanga gas ru nrei wat kimarbam kibalong bakongsan gibaman kasingi penon kam kumukau udai ke sini baro la pengat lut ha GST disya mengi gibaduk ngin pej pat ngin yaj ujuru kador lakot sebneng cakendau hato ya kadoru umno coban bam ujuru umno coban bam dadak isu pat kumengi kirai toy ikup siliang gisam siliang ngin ya bam di kumta ka Congress Party ngiyeng hang ne ban pensengau ya kajing persa jungi ya kani ke sarkar bade ban perkhat lang ya kaduk yangi ki baduk kirai toy ban kumjuru kombat peso thui ki pajba ki babon kani kajing pun kodor sabab palat ya ki marba mardi hato kam lade kajing le politics namarba ki pen ki dor ya kini ki marba mardi ya kajing mentoy jong no Menteri Rambaga Jelau Konrad ke sama ula kentat ya kajing dawa jong kaseng BJP bantung da kajing tokit ka balai luit alor kajing khenraya ka farmhouse jong vice president jong kaseng Bernard Marak
Habai krem ikla pathai khubor menteri rang ba ulo ba om idan kam ban thung da kajing to ket ka balai lui namar kajing to ket ka babanya na kalyang ki pulit kadang ya chakman bar kajing shisha baro kidang mi perthai. There's no question of any independent probe. The investigations are going on, and as investigations go on, the cases and the facts are coming out. So I don't think there is any reason for any kind of independent probe as such. Kaseng HNYF kalapan pau ya kajing persya ka bajur halor kajing INOC Jong Kishnong na kabentaban play ka ka wine store na ka dukan de kiat hakalenti na ka surok banit ni grims hakajaka bakhot lailat ha isherwat. Yalam kaseng kilo ang banalor bakajilla kala jille hakakiat baru drugs menta ka jingbu ya kani ka wine store hakate ka jaka kan wanra aka ka bam itanan kaseng ka rai persya ba ya kani ka jing INOC da ka bairu da ka jing tho shaka DC jong ka East Khas Hills district. Tina kaliang ka jungingin haban persya ba ya kani madalele lu inim sya am kaseng ban play wine store ang to kisnong gibadan bentah tu man ai tu ka INOC te namar nisu thu shai phi bangi phai meta ka jingjot agari ba ka jat man lu chungi khamtam e ki khon samla meta ngi le bi man khon be namata man ra ka jing bha man ra ka jing khamtam e mo ni ka jing kerni abangi keren dei tang ka kya abangi keren ka jing kerni ka long wat drugs lo phi ubun sin ka long bang ka menta ka tu ka lenti ka ban le ka hang tu kin ai hang tu laila ka long be hapadeng sinta lor katar kan kata koi kan long ka baja buram ka jalla ka chungi barok koi khamtam ko to lenti phi menta kan wan kan news long hadian phi so baga dega lenti ka ba barok kinong sumar kinong pang wana we ki jalla ki we state apa ki wan po ni grem ru ki habya le pang to tika ka ban pen ran ka long ka jalla ka chungi kan long kan de dukan kia ta yang harus rok ni dan lele ka sang nginong sha panin persya ba ta lele ru ya ngadap ai ke thos ke dia ladap ai complain ci DC ngadap ai complain sport sai su pan ngadap ai ka complain ju shat gishnong ba ai tu ke NOC te na kaliang trim ka sang hing in persya ba da lele ru har da dang in sha Kiseng balang baper hari boy district manaka singi palai jong ka Taiew kilami banlet bat khang biang shipor ya ka tol plaza ne ka khardop lum khajna kabaran hapa ha molen riboy district nama ka jing mutlop alor ka jing dawa banweng kam mardorio manager u gagar rahman kini kikinhon sang bhalang kikinthub de United New Trap Movement, the Confederation of Riboy People, Bar Kamikalaya People Social Organization, Balaya Lam the Uba Rainbow, Ronnie Jirwa, Chairman ke UHM, Uba Marcus Makri, Secretary ke COP, ke Kong Meralna Rendong, Nongyalam ke MPSO Lembat Kiwe. Kani ke jing lektor jing kiseng bhalang ban khang kherdab ya kani ke kherdab ke de kablaja mentala RCN R1. Ke jing dawa ban wengka mardor yu gagar ke de halor ke jing keno bula le he le meng but wengkam jubor klam dawi kinong trei jo kadika khardap ki bade ki khasi lakin noru bonu briu la pen iru ya kajing le meng but kajing bam khin snap wadi ki bor pen yach nong jo kapaham maulen mình dân vấn đề này tiếp mình dân khi thì tin ra là kapor mình đang cái kenal yang mana handu kapor jadi tujuan ini kadau kalau pak pun yang ini kali nomor jah nak kita sih malah dah ini nak kali yang Batang ni buat tujuan hone ngap penyak Taiew, ngap bek Taiew. Kalau kita, dia kalau kita ba ngap ba banyak ar baik grup ngap idenya tu yo jarang ni. Tapi mudon sia wan pot RTP ne kadang-kadang sekian kemudian tang bang ngap nakalem nong ngap idenya. Kemudian cu nu lada usiam jong pemikalian film jong asam bro ban pensuk lada udon kubune ujusne ko sino. Ingin nam jong Masa nakalem tadi mo. Labu komplain sa DC, SPO nga daw po, secretary ng damanda. Sa district council ro, labor nga daw. Rehadu mentaro, kampoy siya sino. Teman sih hawan ni no. Ban remove na ala. Ako ping labu ako tanah sa biro ang kayo. Kato ka kopi banong ban remove na ni manager, lada ko aja sok fanhang ni ako sa kapal. Kataro kam sini siya. Katuro hadu mentah ya. Alay banay sa arbanay lay banay don. Tapi ka menta kalong baitang gaway ban ben. Pwede na arsin ay sinsim na kabriyo. Nakali ang gasing la ajika sa manajaro berikwa menyekan. Umkwa ang gundo. Request yung nakaman songret. Pet license. Ang kani kalong kami ni kalong go respect ya sentiments yung local yung local lang. Abal ada ubriu mana bar respect ya sentiments ke yung balik minum kami minum kami. Batahi kasi di mo di ban mi orang ni. Bangsa suyu kwa ban ido. Yo kami ka kopi ngilabu. Gilaong ba gilakiman ban kemu. Gi nakalian jong kaseng MPSO ngiwan ni namarba
ni don cibun mah kita ki jing sngau habaya dei bat ka jing bala jom kini ki beriu bala ni hoi ka jing bala ni la ban ong ba om dei teng khana kasi om dei teng khana khar oro ngi di nong bala teng im kwa ing benchat nyon be kita wei ka kon konsam mentah ni wan hang ni wan ban pan ni ki documents no manager manager sim la ban ai ban nang tar de la hiru ban sei tang i wei ikot iba ula ban pechisha ba wan ban business ni hoi ni pediang unung no jaj ban re ula ban wan business ni tang ba udai ban business hakor kom go badai bat kemti ke basyai wat mangir ngin lek bangta wat makir kin lek bangta ini apura pra breu re kaji shisha ka de ban don khmat ka na ta kadau ni wan hang ni ban ya keren ro bat ngi lakwa ban ya kenduk personal bat re umla ban wan ya kenduk ban bat menta ka sien ka bamta longsan sien bang wan ban ya kenduk bat re umla ban wan ya kenduk kajing kali jongai u balai bo umla ban wan kai ka pelong ni ubun petrik ni hatula da umpa ban business ula ban ai di kuwei ni la ban pediang de kinu kini jaj ban rib ke bala ban shisha ke bat ki bala ban ai ke jing sai ni pe ba baterai ni halo kata ka benta ka ba pi ong ba sai don kata ka jingle bi an ha wei dei ka thungkam thungjam oi nak liang jungi ka snong ni da perem jul ya kan ya ka yau ni u manager pushe la ni nyu ben ngi noi lam snong ban da du ka lai phoi ter jan miet khar beje ke energi ke ba ai mensha ka la kot re du menta la de sautorik kan ko yang ni masuk ban ai borom yang ni kiseng ni bala wan ban kbi ban pet ha be dai kan ya kam ha be dai ka jingle thumur jong ni ka company men Ka Joint Action Committee ka Baprasha ya ka Omwat Hydroelectric Project manaksi thoding jong ka tayo ka santrit mentau banai nailar kalalit bandawa na ka tanat boarding jong ka sarkar jila ka State Power Department bakan penmi no da ka jing tho ka basai halo ka jing pendam no ya ka jing thmu bante ya ka dam ha ka wa Omwat Habay kren wikinong tho Khubor hadim blawai ka jelang unong yalam ka JC usamla TR Suchen ulong ba ka jubab na ka sarkar kamlong ka basai ha ka baydey ba ka jing pendam no ya ka ni ka project Well, from the Joint Action Committee against Umwat Hydroelectric Project, from time to time we have followed up the issue of Umwat Hydroelectric Project, and recently we have given a letter to the Power Minister, President Tinsong, and later on we got a reply from him after a month, and the reply that we got is quite skeptical because there is a wording that says termination only for the private party, which means directly it says that the termination is not for the project, it's for the company that has constructed a project for to build up a dam in Umwat. So we have received two letters, so consecutively. The first one, it says the same thing, not scrap the project, we'll scrap the company. Even the second one we received, that was just I think the month of May or June. So it says the same thing, that termination of the private party, which means termination of the private company who has to construct the dam of Umwat project. So both letters sounds quite skeptical to us for the JAC. So we wanted to write another letter to the Power Minister so that the government will come out clear with the reply what the JAC wants or what the JAC demands, that is to scrap the entire project of Umwat, not the company or any private party. So which means no to Umwat hydro project and no, so as to say, dam the Umwat river. Ka jingkul mar ka bajur kalami aka step jong si tho ding jong ka tayo ka way bridge ka badan Hari Boy district hadin ka jingkul no ba kani ka way bridge kala lumpi sa wat gi trash nong ki bakit maling ba ka te chaka kani ka jingkul mar kala ja hapreng ka por prabaji hadu khandai baje min step apreng ki paj ba ka than berni han bar ki nong ap khardab karkum ka Khubor ki pulit la yathu ba ki nong shong shnong ka than berni han kin thu bi ki paj garo ki la tur paj ba shakani ka jaka thomar halor ka jinglum khajna ki kali ket mar jong ki trash nong Laithu bahagane ka jingkul mar uba Johnny Nongrum ubatrei hakane ka khardab ubreiru unong ele kai kura ba paunam jong ka jala bar unong elam ka KSU ulakta akti yewe utrash nong uba kerteng udurga tamang hadu bula men sau jur bat haban pinkin no yu usha hospital hindre da ka jingpoi kloy ki pure chakane ka jaka kila la ban tela kam ka jingkul mar bar kila kem no yu ba Johnny Nongrum yu bala pinkin ria mar shanong po police station ban pelong ka jing token Dala ada betul kemut ka dah hadir pak tu bahasa Syok bahasa Ayub tu
hadin gidon bahir hasab ya poi nela poi tersis pagi poi cepat ba nela poi ba dur tu ya pentip sengi ni pentip sengi tinggi ro ni kawan kali nasional ini ni la berpendak la berpendak kami tu ada hadin tu ada hadin kerja yang keren kerja baik bagi tinggi alam sport tanah dapat tanah la depai apa nak yang bagian sen jom tu kena besar tentang ada kerja tokit kalian tanah so Kupai magistrate dan additional BSP additional SP additional BSP kupai lah tentang hal sport tak apa tidak terjadi dokter. Kesorkar jela hadin kajinya kenduk bat ka sur kebriu hinyutrem. Kalapen pau ba kan sa ra ya ka kai pot alor ka jing tokit ha ka bai dei bat ka jing syasiat yap uba cherish starfield thank you ha ka sngis dang jong ka ba senrai kata ka ban salong ha ka khandai terik ubnai banwan kata ubnai nai lur men ta ka snem bat ya kani la ya tho da u organizing secretary jong kani ka kunhun kata ba don bok lang kharling do hadin ka jing kedu bat u menteri rang ba ban rap kesorkar jela Ngiwan hang mi kani nginam dei bas thu bok lang te ki ying chupat ba House of People. Ngi the voice of people of Newtra. Ngi day kasur jong pat bang kabri Newtra. Khalai trek jong Agus arjar puai ngatrai kum kajak benreu ngi nampat kelan. Lajia yu apo Krishna mulai jongi ngatrai borok ngi teu. La dekat jubor daki breu ki jong gaan ya kamen sim jong rang ba oba ka government ni kala khublai bat kala welcome you na ka jing im ka balik si ka jing im ka ba kelas ka jing im kemai henry kumboong khublai kamon terak kadiang ula bam kwai no adwar blai ha ka khalai trek jong step ngap Agus ada upway kani kalau penki yang i kum kasur jong kinong mulai haka bentak nikon hadin ngiladan haka kasur jong kinong kila bon ki acquisition ya kaba ngila lunch nado kitiki puat te mentak kasngi kasandrek haka sisa lada ngim hala ngim perta haka ni ka kemat ka kerdok main gate di sekretariat lesingim ya kendo ya ke sorkar ni di PCM nomor boleh enggak ong gumta hakin diki kiniat benai beladap haka sautrek jong jun hadien jong kajing i jongi ya u ni retired chief justice DYP ulalek pan submit sha UCM ya ka kaipon dan ni teki inquiry report ngilalek ban ye kendo ye ka family jong biliet Chesterfield thank you hang te po molek pangsa ket sking la dep ong ko sarkar leng baki electronic media bat ki paper ngila dep ong hato ban dawai gedi ka kai phot ban pelat pai ba dan kam semua ban mi sa sisin surah te ngi iba ngilabo ka jingkeli ngilabo ka bomot ka jingkerpan jengi sarkar henry ke sarkar katik lightly sila benang kamu respon ye kanika jing keren ka jongi hari ke south rek tidak tahu hari kinya singing ladan ka meeting leng ba ka sur jong bring neutra bat mening lawan hang ne po ka khodom jom sikit dia nomor balai nado ubnai me lesi ladang ye keren gilayat lai benai mta Mei Jun Julai Agust ladap ban pelak te kai pon kan EU kan Islam EU baka sarkar kan pentip pat ba no tikani hi kedikas kajingwan kajongi ban ye kendo ya lan dia ban wan hala hang ne ko ka khmat jong kayen ku pat ba bat habang ilai kran ya kane ka benta masuk kemen ba u chief secretary batumai darakat bat u di PCM kila yo ban reply sini bat ka reply ke jongki kalong ba nagliang jongki kiong ba hakini ki khendiat ski bladap ndalai debio approval ka bomot gisa stang no ikadika session ka bomot hakan 9 of September
kinsa leno haka first day jong kanika session te kila kerpat ingi bagi long patient tingi kumangila ong bangila long patient since 13 September since 13 August 2021 ngelong patient nang amtan kanika jing sha khat jubor jong jing jurang ba tingi lalong mentaro ngelong patient hado 9 of September tingin pe hang tu kai ka outcome kai ka jingmi lingba kata kai phot ya ka ba table sha for ka house position but hadin nta lada kadon ka bathiang le singin ya kemen balada kadon ka bajau ngihap ban ya perkhat but ban ya sadikiwe patu. But ultimately I explained to them all the details where we have to be guided by the act, by the guidelines, by the rules. Then I told them the inquiry commission report has to be first of all placed on the table of the House, and thereafter from that very day itself it will become a public property. It will be in the public domain. So I told them, please wait, because the autumn session will start from 9th of September, and BAC next week we will sit down, we will work out the business of the session. But it is confirmed that the session will start from the 9th, and on that very same day itself, the report will be placed on the table of the House. So I requested all of them, please have a patience a little bit, and till such time is reached, you will be known all the details and detailed reports of the commission appointed by the state government. Daga jing sokhya ka bajur halor ka jing e ka ba ki pat ba nong shong shnong ka shnong ma hati kilamat ha ka bai dei bat ka surok yat kali pat ba ka papaka nagaliang jong ka seng HANM kalalit bandawa na menteri ketanat PWD bat rukum ju na ketanat PWD bakan siang surok rong no bat ban maramot no mardor ya kate ka surok na do kalat mau rong ter shado umkra ka bahap apo ka mawati constituency. Ya kadika mat jing dawa surok lapat pau hadir ke jile jurep jo kaseg HANM ya kadika surok kapadar ku balai pau hadu lai pesat kilometari ai nadu kalat maurang ubsding. Ya kadika jile jurep dalam kemat doba pateng mersing presiden rang ba ke HANM lebat kiwe dia kiri khot kaseng. La syam baha ka shiliter jo kadika surok ladap satang da kithleu kis ar bar ka surok kala jular palat pot bar ka ne ke jing sneu kala bu jing e shikat de e ikipaj ba nonglek dongwan jo ki photali kishnong ki bahap hawati khaptam kia ki longkame ki ba armet ki khana puli barwat ikitu ki bapang bashitam nagalang kaseng ngimla ban susong ngimla ban supek namar nyo iba usurok udai ubutlom jong kayo kakot kanrei ngi ipat ba hadu menta unai usurok lagi posnam kanrei nagalang kaseng lai iba kamdon kata ka repairing ka babyang nagalang kaseng ngi penpau sa ka sarkar bat sa ki MLA ginomi kmat juga dong ba kathan ka jongi ikerpat ba kidai ban maramat yo ne surok lane kin ai ka fresh namar yo iba ka jingta yo pai ba kalek kawan khamtam kilom kami ki ba armet iya yo ne surok ka semjing e ba ki de nagalang ka seng hi ngi kerpat sa ka department yo ka PWD bat so minister ubre ba prestun tensong ikerpat ba hinle ai yo ne surok bat nagalang ka seng ngi kwa ban pausai lada pimle ai nagalang ka seng ngi nya nakiwai pat kilenti namar ngimla su ban supek ya ka jing e ka ba ki pai ba ki kendu yong i jukran ba usurok udai ubutlum yo kayo kokot andrai ngiu i ha ka dong mawati kat sebagai pai ka surok ngiu i ba ka surok faram sudah wat banlek kalkulai ro la jenjar den ada ka daw kum ka seng ka ba pek ka ba khmi ya ka bha ka myat yo ka imla ka salang khamtam yo ka dong ba ka than mawati hi bro ka wei ngi don ne ka jing sokhya ba ha bai dei ba ka de surok Sobha banle no mardor kata kadai di tempat agak seng ban nagalang seng kalumkut kang jingkran hangne henrai nagalang seng ngilik bu ia ka memorandum sa u PWD minister ba preston tensong ba kinle ai ni surok haswa kan ke election ar hajar ar pulai nga sukya habidai bat kini kam namar ba ngioi ha kini kisni ki bladep ba uta u MLA jingi u ong ba ngaladep ai ya ka surok
kungba arspa kilometer na kabanta kamauti konstitusi henrei kabas nusi kalong ba kamno kat u MLA ubadei uta u member ubasong hapo sekretariat ubaya kaba mangingi paiba ngila jadi u unut bantok lane ban syukur bat sakawai uong ba ban set kelai konsumsi kadai kaba kapop bat kadai kasang kamno unut dengan kane kamasai ni kwa ba u MLA jengi ba unle ya unu surok swa ka election arjar apply Kalau kesingi ke bakmen nak benta ke senong narang bat nak benta ke senglong kemi jong ke senong kongri para ba menhaka laiterik mentau benai nailar arajar apoar u MLA jong ka nong po constituency uba Merrill Bonds im ulalet ban pelat no ya ka work order ka ba arlak bat shilak shiteng syakate ke senong bat syakate ke seng jong kilong kemi ya kane ke jingwang pisa na kaliang UMLE ulapan mang nak scheme SRWP jong ka stem ahajar arpuai arpuar ha ka balamang kumba arlak tingka na ka benta ka snong narang ban pinbit pinpiang ka yeng dor bar kiwe ki jingdan kam kat balamang shilak shiteng syaka senglong kami ka snong kongri para bante ka office tray kam bat kumjuru ban benta kiwe ki jingdan kam lawan ban sakhi lang ha kane ksngi do ba balaji rani MDC ka nongpo uba pi khong malai rang ba snong ka snong narang uba Lewis namsau rang ba snong ka kongri para nalor kinong ket kam ka senglong kami kongri para war kiwe nakliang uba Merrill Bonds e ulapan pau ka jingkmen ban yo ekani ka lat ban pinpoi ye ki jingpen mang pisa ka dor ba snong ba ka senglong kami ki balong ki badai hok ban yo ekani ka lat cherap ling ba ka scheme MLE ula khat laweru ya baro kinong ket kam snong bar ka senglong kami ba kin kam hok ekani ka song pisa khnang bakan long par ka jingker phui ki paj ba nong snong Usnam arja arpo ke sorkar kala khate arpusan lang. Mar usnam arja arpo ke sorkar kala khate san. Naka MLA scheme SRWP scheme lugi bangi haban turun kamsha COVID la sha khate. Teka kata sibon ni gijing persyang ban pertelu kam. Nyuma ka haga jing island ti jong gijing trikam ke jungi nang ni sakmat ni scam rengka wa Luis wa pita kumkinong yalam usnong ke jong ingin scam nang la benang ya penhai ke komputer nak kalian ke jong piru inbu ke jong senia bakin sojan ini trainer kan nang ni cepat bersih bagi yo perwan IT ke ne ko ordaru ya ka ying jong kini kilong kebi sekente kamde ka behe ka berit mar jing mo jo usker mo office bung ta ter kamde ka hall ka behe ngin spenbe bat ka dor bersno kan ka hall ka banjo ba haki por ka ban sawan tangin spenbe kenang bakan long ka ba tenang ka wondur kilong tu me dan kam ki office mo bu ki khio mo bu ki kot slang mo bu ki ini kite ki sker ki lakha ki ni kite jeka mo ki dan kenang ba kan long kum ka office ter kam kiron shibun ki iseng long kumi ki seng te bun ki snong hagi ki snong ki bel elupa ba ki dor bar snong subu ka malang ho de hol ka malang haning sejle aktor kom ki samla ki long kumi ki klop kum ta ta ki di persang mar piang ne bu pi padan ta ka dau di persang di jaka nomut ki chine de ano mut ki chine di bok ki ni tu pi ba kalong ka ba kumno ru pendon kam nang utang jum toy ka jong pi kum kilong kumi kilong chong chno bat bangi so komen sibun ba ngi scam nang ni sikmat bagi jing persang jung yang benpudin la gede haka umpam di meneng la persang keli ya i orang bersenang bejeba de kontraktor bejeba jo hani subhaban le kloi firun dalawai ni biting sakana nga ujiu tau kontraktor bede pentre kam man le kloi de kam ni Haswa bangin pin kut ki Khubor ngin pin so biang shapi ki phang bokong san sa shisien khoduba George banis nok tilang banyo penrung ya ka ktin khasi ha ka khenet ka bapra on omti uranium show hapo jila Meghalaya omla ban thung kambiang ya kinoi kai contract ong ba rembui on pe ka sarkar ya ka jingshingan jong kinoi lam ka HNLC ki bawan sha ka me jingakren Bampatiao Khubor NHAI halor ka jingdawa wengkam ya manager khang ki seng bhalang ya ka toll gate on pin binapat ba ka sarkar ya ka kai phot toket ha assembly Now menteri ketenat PWD dawa ka HANM ban maramot mador ya ka surok maurong road bat kiwe de ki Khubor badagi tu input kod noi kini ka Khubor jo kini ka tiyo mentang in se shem biang bat pi baro ha ka tai ko pat ka tiyo ka banwan kublei pi baro bat yaso